Kajingyelang apedeng ke sorkar jela bat kakenhun unong mikmat kanong kram konsuensi ba arden basoy moj kebalong ha ka arpoi terik nailar kala shem ya karai ba an pentrekam shua ya ka building bylaws ne ka an thau yeng tang ha kitu ki jakasor bala itho katkum ka census 2011 kata south sun square kilometer ki jaka bala penhap kum ki jaka hapo ka urban ka sorkar kala ai ka ne karai kebalong kum ga jingkular hakamat ka kenhun ba kentup ikinong mikmat kirang ba asnong bat kiseng balang ka sorkar kala ong bakan sapenmi no da ka notification ka bathumai ka baydei ba ka building bylaws ha ka sngi ba ar jong ka tayo banwan ha ka bakin ritali kisnong ki bahab kat kum ka te ka census arajar kat pe kin haban pentrekam ye kani ka kendon an ha bakran na kaliang sorkar jela additional chief secretary ka sorkar jela UKS Krofa ulai tho ba ka sorkar kan pentrekam be ye kani ka kendon an tang hapo ki jakasor kata tang kitu ki bahab apo census arja khatwei bat kanum trekam shakiwei pat ki jaka kumbalong menta leitho bakhnang ban penshai ki pajba ikiwei ki an ka sorkar jela kan chapenmi ka jingpen bana pajba ha ka singi ba ar jong ka tayo banwan ulong banamar kani ka jela ka don hapdeng ka jingya lenti jong jumai ka sorkar kala le khnang ye kani namar kan long ka jingya da ye ki pajba kumta kani ka jingyalang kila manjur bandon na takoi ka an thau yeng ka ban trekam selansar baro kawai ka jela hawai pat kaliang uba arden ula pentep bak sorkar kala pedang ye jing ai jing mot jong ka kenhon jong u pat kular bakan weng ye kita jing e ke ba pen pau uni nong mi kmat pat ba ula ye thu baka don kam bandon ka building bylaws henry kam de pat ban long tang yi kat tu kat ni ki benta jong ka jela henry don kam ha baro koi ka jela la sor ni nong kendong bakin don ye ka pen pau ba hagani ka jing ye kedu ka jing bak sorkar taksi ka ba long ka job la ya don kat ru kini ki rang ba snong na kini ki snong ki bala syak kentur ki don ki nong kmat la ka keleng-keleng ki snong te ngi kwa banai khuble ka pang ki yang ta ki don ki seng samla maulai na ki maulai pemuri maulai yorong heb maulai thlong ba ki bopun ki jaka ki ba ki wan ban seran kat kini ki rang ba ani ki ki nuk kam snong tengah so de ban ai khuble ka pang ki ban pentip ru sha ki we ba amdei tang bangile hi mangi ndai la kershan ye kene ka jingele ka jingi da kini ki snong ki ba tengkho bat kene ka jing control pot jong muda la kersai ba ka sorkar ka de banwan be da ulan ubashai ke ki jaka ki ba hapsha rural ba ke ba hap urban ken ringin hapan pe ya ka juk pon namari kani ken hapan le da kalenti namari ong la don ki jaka ki ba lesi kumba long manta kalai kor ka pemlakrai ngong mong invite chief minister bonon bat ngan lek pe ka pemlakrai I think pen lai ni ki officer boleh ki penhap ye kene ka snong maka mi hap ting ni ngendang hapan pe ye kata ka census ke kita ki snong la kala biang em bangin penhap iki la biang ngaso kam de ngi bingin pasha namar ba kumbolom ta ki ki snong ki ba they are neither rural nor urban tinggi kok bakan syakin chenu ki de tengah try kan ni ka jingi kundu jingi menta kan wengi ki jingi ki bagi pai ba ki lai kundu menta ki pho snem ke ba le si ka de ki jingi sting jingi nonglam ki por be menchua mo ka bangi e pat kan ben pen lut kan ye ka e bala sniu le si ka don ka bangi hapan ni priang ka don ka bangi hapan persutu kum ta tet ndai kita ki snong impak sana mangi duon ka hap ye pe chwa ek bangi ngi ko mata si ong ka de benar ka clarity ya ka e ba komen ong pa kanu ba phila nang ni smart ndai bi surai tan secretariat piapan shem ya ka jishane ka jiki pai ba daga ba kentup igdor basnong namala ki kentup igdor basnong upai ba usngo bu thau hi ya ka anvi timu un preng kan leila di piwan ban impose secretariat jiki snong te nginum la ban preng wai ba kami ka notification arja ka oi ka apniap ya arja iwe te ngai la kam de ke jingjok kan de ke pa wala ka tangin haban pek ke lem dang la i kata notification la kasi ba namar ke ba chim sa hi ong kan de good de tangi community kata ba ka jing kran do bas dang lu ngirngi pen pa bam de bangi persa ya kan no ndai ka de ke jing ki ke ju pa ba ngong de ki hajar ki pa ba ki mi mo ki kim salaya yo lathi kim salaya ka tiar gas te ka e ingi bangin shi ra thlis ki pa ba klem da priang mar ku pa ba ong em ngim priang ye ni tangi rung ngim priang la da pimit rote de nama ta ra sorkar ka sim ya kalinti ban re notify te kata hi ka de ke jing job